Hangne te la paushai ba kham khrau u Lionel Messi banya u Cristiano Ronaldo ha Hong Kong. Kuble ya piki parlo ki standard ban sangap yakne ka kubo sport ha ka channel. Hadin ba u Lionel Messi ba u Cristiano Ronaldo kilayo ban yele kai football ha Hong Kong. Ha ka ba u Lionel Messi ulayo ban yukjat ha stadium jongka Hong Kong kadai ha ka lai tarik banai ba ar jong usnem archa arpsau ha ka jing training bat ka club Inter Miami nakam ta ban penkre ya ka jing le kai parlok Persya ya ka Hong Kong 11 Star kadba u Cristiano Ronaldo ulayo ban yukjat ha stadium ha Hong Kong kadai ha ka jing le kai jongka Saudi Super Cup kata ha ka jing le kai semi final Persya ya ka Al Ittihad bat kumju ha ka jing le kai final Persya ya ka Al Ali kumta ha ka jingwan yukjat jongkine ki arngut ki rangle kai bakan sai ha stadium ha Hong Kong hangne ka paushai ba u Lionel Messi u kham khrau ban ya u Cristiano Ronaldo namar ba u Lionel Messi tang ha ka por ba u wan training hadu saupo hajar tam kinok pekai kiwan ban pek ya u Lionel Messi kat ba u Cristiano Ronaldo pan uliyo ban yelekai hadu ka final jongka Saudi Super Cup Henry kadon tang hapo lai pau jar ngut ki nong pekai kibawan ban saki ya u Cristiano Ronaldo kumta hangne la paushai ba ha Hong Kong kidon bun ki fan jong u Messi ban ya u Cristiano Ronaldo namar tang ha kapor ba training kidon hadu saupo jar tamut ki nong pek kibawan ban saki ya u Lionel Messi katba ya u Cristiano Ronaldo ubalere kai hadu ka final jongka Saudi Super Cup kidon tang hapo lai pau jarngut ki nong pekai kibawan ban saki ya u Cristiano Ronaldo te parlok tang kine ki kubor ngangai be pila sengutu ngin sai kendu hak ipat ka video hublei shibun.